Hadian ka jing ut jing nam ki samla puli jong ka jalla ha ka bedai bat ka jing pen slam ka sorkar ban pen pai ya ka baha bai bam jong ki ni ka scholarship wat hadian ba ka por ban apply thamai ka ladai kat batang ya ki scholarship ki barem ru kam pat pelat na kaliang ka hinyo trap integrated territorial organization hito students wing menta ka sngi ka khalai trik unai wing kalalet ban pen sngo ya ka ni sha u education secretary ka sorkar jalau amro simarak Haba keren sekilat pathai kubor hadian baladep banya kendu bat utai uhe sorkar na kaliang kinong yalam ka students wing kiliathu bau ambrose uliathu ya ka jingslam ban yo ik scholarship kala bandai bakadon jingthot ki bank account ka bagi khana ki apply ula ongru ya ka nation ka sorkar kan sapenbet no khanang bagi khana kan yo no ya ka baha jongki Tunggi nakaliang jongka hitu student wing lawan di kendu ya isar Amrosi Marak Secretary Education Department Government of Nakalia demi kuat cingkut saya halor kacing penslam ban yo ya scholarship di na di hak cingi keren jong i bat secretary jongka Education Department Government of Nakalia di ilong panakaliang jong sorkar in naliang jong sorkar panakaliang sung ihi inle kat bala ban baik kam kloy le ban wanra kam kloy ya kata ka scholarship ko bagadai ka baha ka bagi kena kedai bang yo Tipim kali ke ai kadau bot lam. kacing slam ban yo ya scholarship katkum kacing sai bang yo na secretary songka education na ka secretary songka education department yung namar kidon ki error hakaliang jong ki mai smart jong ki bank account number ang ta kacing slam ban verification ya ada harkat los nang ta sakawai long namar ki kena ki kidang upgrade ya ka bank ka Facebook jumki na ka minor sa ka micor katay kicing pensay ba bang iyo na i cũng cái chuyện sai trong education secretary trong cả yếu tính trong cả government of Malaya thì chuyện sai ông ba napok ka ministry kila ông ba it is mandatory ban don ya ka Aadhaar card khnang ba ka link ba ka PMFS ka scholarship kan poi ha respective bank accounts ang atay ka lada kidang Islam tingi subu puan menta lada kat kum gajing pan jungi ting la su ong ban send yang ki alert si sin ban tip ki students ling ba ka SMS te lada ngi pat yo ya kata lani kino ki students ki bang pat yo ya kata ka SMS alert tingi na kaliang jungi ka hito students wing tingin ya move yang si sin sya ka education department ba ka NIC Cip sibuk por ya ka. By the end of this month, by the end of this year, tingin we'll make sure ba kadai ban yo no ka scholarship haman ki students ki barang sa scholarship. Ba sure kata. Kaliang jong i secretary ti ong tahi inle akan bala te we'll see about that ng sepet ya kata. Namar ngim pala ban patay mo. Namar itu ide jong ka education department tingin ngin habya pet ya ka rukum ai order jong ka NIC kan. National Informatics Center. Wan pet iki ki online alerts ne ki transactions ban push po ki bank respective bank accounts yung kino ki na apply ka scholarship